Kani ka All India Radio Shillong ka khubor man pulia phi de meri nong di walang. Kini gilong kimat kiba kong sanjong ka khubor man ta kastem. Umantri rangbado kari Narendra Modi unwan siya ka jala Assam minta kasngi badun ay ka jingkran patba hadifu. Umantri ki kambari ka Sarkar India Dr. S. Shankar unne cha Bangladesh bad Bhutan banekran halor ka jingide ki India bad kini kiri ki ba marjan. Anit ujor ka Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC hak ying bishar ban persya ka soskular bala soy padeng jela Meghalaya bat ka Assam hak bay day ba jingpin bay yo putu Assam bat pli ka Sarkar Meghalaya ya ka project grassroots music ban kantiyo ya ka put ka tem bat karwai ka siyaw haki ka dan gi bakham halor mentapar pinyas ngaw ya ka khubor ka babanya. Umantri rangbado kari Narendra Modi unwan siya ka jala Assam minta kasngi badun ay jingkran haka rally halor ka sub kasan bar ka jingetali ka banlong hadifu jom ka Karbi Anglong District haka puar kumbak hatway ba GAA minstem. Ka jingkran na umantri rangbado haka tay ka rally kan sa penklan shibun ye ki jing persyang banwan rae ka syong suk syong san haka than siya tay lamingi barok away. Umantri rangbado unsa buuru e umawnong rem na kabantay ki project trekam ki ba pera ki ba syong doar palat sans paklor tingka bat ki balong kerpang na kabantay ka jingpen klan ya ka puli puthi. Umantri ki kambari ka Sarkar India Dr. S. Shankar unlet sya Bangladesh bat Bhutan nadu minta kasngi hado kalay putrik uyayong. Dr. S. Shankar unpoy hadhaka minta kasngi bat unlet yakendu ya ka menteri rangbado jang kari Bangladesh ka Sheikh Hasina bat unsalit banyakran kamru bat menteri bari ka Bangladesh Dr. A.K. Abdul Mumin. Ka jingnet jong menteri bari ka India sa Bangladesh ka penpau ya ka jingidai ka bajan hapadeng kini ki artli giri ba marjan kamtam benta ka kenti hakaba ki ken mau ya ka jingete paralok ka balakan jo sya ka san posnem. Ha Bhutan Dr. S. Shankar unya kendu us im ka Bhutan u jikmi kesar namgil wangchuk barha jo kapor kan sadan ro ka jingkiran bon menteri rangbado ka Bhutan ulyon chen to tay sering lambat menteri bari ka Bhutan ulyon po tandi dorji. Menteri rangbado kari Narendra Modi ong ba ka jingkon persya e klam COVID-19 kampar kut satya barula banjur halor ka jingnan kam banjay long ki ba husyar. Ha ka jingkran jong uba ki menteri rangba jong ki jilla ba pera ling ba ka video conference halor ka long ka man jong ka jingkon COVID u Modi ong bok nyang Omicron ula banwanra ye ki jingshir kai sosat ba bonjan kumbala saki haki reset mi. Ulo omru ba ki start shampang kidang yai budin klem jong than ya ka rukompur jong ka klam COVID hari India bat haka perthai baro kawai. Ka India hadap aitika COVID hadu shispa pra point lai pra kulur teli hakaleng kari tar hadu menta. Min gasngi la aitika sya kumbak hanya ulak ngut kinong syong ong ko khubor na katanat ka bakmi ka koi ka khia ka Sarkar India. Ki kena ki bah paring kaderta khat ar hadu khat sausnem ki bela yo ketika banyadana ka COVID-19 ki don kumba arpu nyeu lak ngut. Nalor kata kumba nyeu pusau lak ketika la aibiang haka wat ka balai na ka banta kri ki bakham hakman ki badan haka tanat jong ka koi ka khia bar ki wei ki kam shakri ki bakham kongsan. Ka Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC kanai ujor hakayeng bishar ban persya ya ka soskular balai soy padeng ka Sarkar Meghalaya bat ka Sarkar Assam haka bede baga jingpen betput han riu na ki khat artli ki jaka ha uput Assam. Ka HADC kala thaw ya ka coordination committee bala lam khamadu executive member ba jambor war ban penkre ya ka kaiphat halor ketika soskular haswa ban lecha kayeng bishar. Kiwai ki khor ki kintop ya unong elam jo kalyang persya ka HADC uba pensingan NCM ringkat bigi dong mikmat na samtli ki hima ki bakantop ya ka hima jirang ka hima nong spung ka hima jirngam bat ka hima nonglang ki badai ki hima ki bay kindu mau siang na marjong ketika soskular bala soy hapadeng ka Sarkar Meghalaya bat ka Sarkar Assam. Kini ka khubor kawan shapi na All India Radio Shillong. Ka Sarkar Meghalaya kadan ka jing thmu ban penpha bat penseiso ya ka sap jong ka put ka tem bat ka rwai ka siaw hapring ki khun samla lingba ka project grassroots music.
Katong baka sorkar Meghalaya ka bu kalong ban penyo ya kerensan ke bapaka na kabanta ki nong ruai baki nong put nong tem baki nyo pan pau per thei ya laki sap ki phong jungki. Hakapor wa play ke project grassroots music ha hotel Pinewood mensi ba ar u menteri nong ba ka Meghalaya konrat ke sang maula ong baka put ke tem bat ka ruai ka siau kadai ka wei ni ki benta ki bakongsan ka balak ban penyo jing to shibun hendrei la shu e bat le klet ya ka slemba. Ukonat ke sang maula pan pauru ya ka jingkermen baling ba kani ka project an sala ban penyo ya ki rensan ki babiang na ka benta ki riudon sap badah ka jokopor dandu ka jingkermen bakan salong ka wei ni ki lat ban play ya ka yo kam yo jam nalor kata ka nyarap kan tiuru ya ka jungok kai perthai ha ka baki nongwan kai shi Meghalaya kinsa yo ban sakhi ya ki sud jing ruai ki ba compare u commissioner ba secretary ka sarkar jila Vijay Kumar ong ba manna ka tayo an sa penong ya ki program haloran san bat ya ki jing pelut sa baro an sa baiting ka da ka sarkar jila Hapdeng ke jing bomshai ke jing sngus ir berkunjuru ke jing bom la pediang ya ke Common University Entrance Test CUET usembut menteri orang ba ka Meghalaya ba Preston Tensong ula penpau ba ka sarkar Meghalaya ka kwa ba an pelat ya ka Meghalaya na ka te ke jing ikun examen lakum no shisnem menta uba Tensong ule thu ba ka sarkar kala depha da ka jing tho shiki bor bahalor ka bakarpat ban pelat ya ka jila Meghalaya na ka te ka CUET lakum no shisnem bat menta ka sarkar kadang ap ya ka jubab na Delhi halor ka te kamat U Chief Executive Officer CEO jangka Niti Ayog u Amitabh Kant meningga silo ong ba ki district ha Kelengkeri ya ki bela roidak ban kentiu shaprang kila sakhi ya ka jingstat ha ki kampan roi ki bebonjat ha ki ni ki sausnem ki bela la ulo auru ba ka jingstat jangka trei ka la la ban pendorlong da ka jing treilang ha padeng ki kan hon trekam jangki ki district bat ka sarkar India Amitabh Kant ula keren ya kini hakapor ba play ya ka jingelang jangka aspirational district program kablalong ha New Delhi dangshan ka Khasi Students Union KSU menin kasni kelapan sngau ba ka sarkar jila kam dai ban syukomo ni penjam ki kendon balabu da ka Harijan Panchayat Committee HPC ban ai jaka shipo akar yaki hapo ka European Ward but haka jokapor ban aya baro ki bailut baisap haka jingtai ya laispa safu artli ki yeng na ka benta jong ki to kilong yeng ki bedang syong dang sa menta hatem yaw maulong Habai kiran mekinong pathai khobor u president jong ka KSU ba Lambok Star Marangar uong ba ka sarkar jila ka deben wengno mardor ya baro ki ba syong bi an ha ka te jaka ba ben penken dia no e ki shakri sarkar ha ki yeng sarkar balam mangkerpang na ka benta jongki uba lu majau uba de wei ni ki kaitor ba nong tho jingruai bala khamslem yau bala ju ithuru ku Bob Dylan jong ka sor Shillong ula yo pediang ya ka khusnam lifetime achievement minsi ba ar lapan ku burom da ka te ku khusnam uba lu majau do menteri rang ba ka Meghalaya konrat ke sangma ubala pliru ya ka project Meghalaya grassroots music ha ka ju ka sngi ka sarkar Meghalaya ka thamu ban ra ka kadan jong Meghalaya ka put ka tem ka ruai ka siaw ha ki rinsan jong ka perthai ka office rekam jong district sports officer Ribhoi district nongpo kan pelong ya ka district level inter school athletic meet ar fuar na ka bantai ki samla ki ba ha ka thup hapo khat prasnem hapo ka khat rusnem bar ki ba hapo khat sausnem karta na ka bantai ki kinthai bat ki shinrang u sports officer jang Ribhoi district u khot uwer ya baro ki school ki bahab hapo Ribhoi district ban wani shimenta ha ka te lumpung sports ka ban ne laisngi kata ha ka khatnyo khatpra bat ka khat khandai tri u jemmang ar fuar ya ki form la ban yo na ka office rekam je u district sports officer bat ka tare ka bakhanto ban penpoi ki form ka dei ka ndru tri u jemmang ar fuar Kato kini ke khubor kelakon berkelawan shpi na ke All India Radio Shillong. Semua bahaban apan mata saya ke program ke benpon.